Kinong kerjaan ba ijongi kibaju snap bat pe yakani ke channel da ka papuram ya phi sha yangi bangin rengkang sha ka perdai bayar namar ki don ki khubor ki bala ban wan ra ya jing sngo jong ka perdai da ka jing ya tiplem ka jing jia ka bala pen khanya barok ka wai ka internet ka bala sapriang state ha kalengkari bat syabar kari rukumju ha ka bakalami ka jing ya keren ka bashir khai ka jinglong jingman hakini kisngi kala pen khanya ka jing sngo ha ka bakawai na ka jing jia ka bala jia man ha ka sautari kunai lar ar jara penriu ha ka bakilai ngut ki khun kan thai jong wei no briu ubadai unong su jan na Mumbai kim sem la pushe halor ka jing khlat ka jong kupa jong ki wad adu ka sngi ka ba on thang buram khadu ya u bad ru kila supanan kam da ka video call ban pe bad ban batha ban sen ya ki video ka bala ring ha ka por bala buram khadu kini kilai ngut ki khun kan thai ka wei na ki ka ba shong ha Nepal ka wei pad ha Uttar Pradesh pat ka wei pad na Mumbai ha ka te ka sngi baro lai ngut ka wei hadin ka wei ki le ka video call une ubriu ubadai ukupa jong ki te ki lai ngut ki kan thai bat hadin ka karta ka jing no temen ka jong u ula lech sa no ka cakari temen kata ka old age home ka badon ha Haryana ha kanong ba Sonipat laong ba une ubriu badon ya ka karteng kupta ha ka ba ula lech sa bat kalok sya ka cakari temen ha ka por ka ba kalok jong u kadang im ka ba karteng kamina bat ka jing sa ka jong u kala dei arsnem laju pentip syakite ki khun kan thai jong u laingut bau pa jong ki udan habdeng ka jing sitam ndrai baro laingut kim juan pe wat tang si sinru tad hadu ba undak lat no ka video ka bala sapriang sted ha ka baka wai na pedeng ki khun kan thai jong u kala kali babaro ki labiang lut ne em kane ka jing kali ka jong ka kala dei leng ba ka video call ha ka por badang thang yo pa jong ka bat kala ong susur ubadai ban sen ki video on da bala dep ban pendep ya ka jing le niam le rukom kitlong hubor ka India ki layathu baunong penia jong ka cakari temen hadin ba ukupta don shu na kasla perthai la pentip khnang syakite ki khun kan thai khnang bakin wan pen ndrai barok laingut kim sem lawan hadin bala yo ban pentip shwa syaki kumta la sim ya ki jing thang don buram da kinong penia ka old age home bat ki katu kane kinong song snong hasuni pat lembat kite ki khun kan thai ki bala da ka video call u anan kumar uba penia ya ka cakari temen ulayathu ba ukupta ula jupun da ka mobile phone barabor syaki khun kan thai ndrai onda ba ula kham sitam jur kham duna no ka jing phun okupau ba penang pen start ya la ki jong ki khun ndrei ka bas ngosi ka long tad hadu ka jing ring mensim ka ba khadu ka jong u ki khun kim sem la kwa ban pe ya la jong okupa na lor kata udkut mensim ka cakari temen ka jing ya keren ka perthai om na kanu kanu ka dau ndrei ka sulong ba ka jing jia ka ba pen sngo dam mensim ya ki wei pat ba kini ki khun ki la pen hiar dor ya ka jing long kumi long kupa थी अगर तेरे पापा की तबीयत खराब आ जाओ बोले हम इतनी जल्दी आ नहीं सकते हाँ बिल्कुल अच्छे से हो गया ठीक है भेज दूँगा भैया फिर आने पे होगा सारा काम हाँ बाकी तारीख तक कराना पड़ेगा हमें या तो आप 20 तारीख से पहले आ जाओ अच्छा 20 तारीख से पहले तो देखते हैं अभी मैं आपको बताती हूँ ना हाँ जी अच्छे से हो गया ना सारा काम हाँ बिल्कुल अच्छे से हो गया ठीक है तो मैं ऐसे बोलने चाहिए ना आप मुझे वीडियो में भेज दीजिए ठीक है भेज दूँगा भैया फिर आने पे होगा सारा काम हाँ बाकी तो आप आ लोगे जब होगा ना ये संस्कार हुआ है अभी तो संस्कार हुआ है अभी और कितना टाइम लगेगा हम लोग क्या खाएंगे और खाएंगे कितना खिलाएंगे तो ये दोनों मियाँ बीबी सोनीपत में ही एक दूसरे आश्रम में आए थे मेरे ख्याल 1.5-2 साल पहले आए होंगे ज़्यादा से ज़्यादा तो इनकी घरवाली वहाँ गुजर गई तो गुजरने के बाद फिर ये कुछ दिन बाद मतलब 13 मार्च इसी साल में ये हमारे पास आश्रम में आ गए तो ठीक है हमारा तो काम अभी कोई बुजुर्ग आएगा तो हम उसको रखेंगे अभी करीब 20-25 दिन पहले इनकी तबीयत थोड़ी ही ढीली हो गई तो मैं हॉस्पिटल में लेके गया इसको डॉक्टरों से दिखा के लाया डॉक्टरों ने इलाज किया सुबह ले गया था शाम तक छुट्टी कर दी ले जाओ कोई दिक्कत नहीं है हो जाए ठीक ठाक मैंने उस टाइम इनकी दोनों बेटियों के पास फ़ोन किया कि बेटा ऐसी ऐसी बात है आप मतलब अगर मिलना चाहें या मतलब आना चाहें
तो आ सकते हैं। उन्होंने कहा कि ठीक है अंकल, देखते हैं, बुकिंग कराएंगे आने की।